Wat bishar naba an bishar yapi. Nganget kani ke diketien ya ka ba fila ju snow na ka por sha ka por. Henry le si fiklet ya kani ka gospel fiklet ini ka lenong bat ya ka dekat. Ngakwa ban pen kan mau fi kani ka dei na ka gospel Matthews ka lenong ka ba nyau ka dekat ka baningkong. Jisu ang wat bishar banon bishar yapi. Tshwai kata ngakwa ban ai kublai yapi wei baro haga kerteng Jisu Christ. Bangakwa ban kot sngub hai firu syagani ka jeseng ka bakerpang ya ka bangin pelong ha ka khat khandai bat ha ka arpo tarik jong uni benai Oktober khat khandai tarik kan dei hangni ha prayer center jong ka potnet ha apa nong thamai nong kriam ha ka por sau baje janmit sisa jan sau baje janmit bat ha ka sngi try arpo tarik kan long hang thi po state central library ya ka bangin sedang nado ka por shfo baje kan ka jeseng ka ba shibaje steng bat kum juru haga san siteng janmiet. Tadeng ta pila banwan inyo abanya recommend lang inong kren na kanikasngi di Pastor Shefa A. Prabhakar bari Pastor Arvind Kumar na New Delhi. Mga bari Pastor Maulong ro ngiya don lang hagi gisngi ya ka bangin syakri fi lang bagaktian bat lang ba kijing duai. Wan lam yu pang bisitop kiba chate syakom kiba don kijing jenjar nganget butrai unpen khia nganget butrai unpen thamai. Ka subject ikabang akwa ban kren na kanikapor kalong. Wat bishar ba anam bishar ya fi ngakwa ban puli ter ya gani ka dekat menta ka tin ka jong blai ka angkom ni wat bishar ba anam bishar ya fi nabada ka jing bishar ka ba fi bishar an bishar ya fi bada ka jing tho ka ba fi tho an tho pat ya fi balairu ba fi khmi yau thngiat u ba ha ka khmat uparlok jong me henry mem sngo ya ka khung ka ba ha ka khmat jong me hi lani kumno ba me ong hau parlok jong me to sha bangan klauno ya utngiat naga khmat jong me ha khmi ru ka khung ka don ha ka khmat jong me hi me ubar sap klauno shwa ya ka khung naga khmat jong me hi kumta te men yo bha ban klauno ya utngiat naga khmat u parlok jong me kaktin jong blai hang ni ka ong wat bishar na ba anam bishar ya phi henry kaktin ka jong blai u jisu klam ong pat nai bishar namaru ong hang ni hadian uong me uba arsap cloud no shwa ya ka kung na ka khamat jong me hi kumta te men yo ibha ban cloud ya utngiat na ka khamat uparlok jong me ka bamot phimla ban bishar ya ki wei lada ma phi ya ladi phi dang don ha ka pop lani phi dang le ikata ka pop bat phi don ikata ka jing arsap ro ban bishar namar le si ya ki wei phim bishar ya ki wei pat phi bishar lani ya ki wei khlam bishar yaki wei fi bishar lani yala de fi klam bishar na fi bishar yaki wei tadeng ta utrai ong shwab fi bishar hab check shwela de ha to kata ka jing bishar jong fi ka dein em ka jing bishar ka bahok lani fi bishar si sha em na ta ka donot ka ba sngo it ne ta ka donot fi kwa ban pen bet mde ban bishar ban pen rem ne ban bishar ban pen bet ka khin jom blai ka klem khang ya fi ban bishar utrai ong bishar tang ba fi hab ban pet shwa yala de la da fi la cloud no shwa ta khum kamu kata ka jing arsap ka badon ha ka jim ka jong pi tadeng ta fila ban bishar ken yaki wei da ka jing bishar ka bahok ka badai man pen bet yu tau breu lani ban pen bha ya tau breu ka jing bishar kam dei ka jing bishar ban pen snio kam dei ka jing bishar ya ka ba an pen jot dei ka jing bishar ya ka ba an pen bha lani ki khot kata ka judgment ka bala ban long constructive ma kila ban kren ban bishar yu tau breu khnang ban pen bha yu tau breu lani ya kata ka breu ladon aga bible si sien baladon kita kinong bishar ki ba bishar arsap kini kinong bishar kimde kinong bishar ki ba bishar bha ne ki ba bishar daga jing shan re kini kinong bishar ki ba arsap ki bishar daga jing arsap ki bishar shisha daga ta ka men siem jong ka jing pen sneo daga men siem ka ban pen rem daga men siem ban pengop daga men siem ban penriam you know tading time tin jublay ka angkom ni abang puli ka ni ka por ngai i no yanis kalnong ka bapra ka babel ki thu baladon kini kinong bishar arsap ki bawan ban bishar iya ka ni ka breu ka banuti ka babel ki thu ka khot ka ban ning kong ter ka ong reu jisu lalek no shaulum ki olip ti dang step ulawan pat haga temple bat upat ba baro ulawan hau bat haba ula syong ula hikayaki kinong tho bat ki parisi ki lawan lam hau ya ka breu ka ba lakem ha ka ba klim bat haba ki labu ya ka hapdeng ki layong hau ko nong hikai lalap ya ka ni ka breu ha ka jingle hi ba kadang klim
Tiu Moses ulo hukum yengi, haga hukum man lentem mau, ya kibakum kita, mete maonggum no. Kila yaong ya kani, baki da tinjuk ya u, baki la ban mudu ya u. Henry ujisu haba uladam hatibian ulat ho, lagi shinri ati haga kendau, Henry katba uladam keli ya u, haba ula penyeng yaliri ula ong haki, uno uba klempop apdeng jong pi, to un lentem ningkong ya umau haka. Padru haba uladam hatibian ulat ho haga kendau. Kiti haba kila ya sngau, bat bagi da sngau kendo, kila mi no away, kita sedang hado, kiba kam temen hado, kiba khado. Tila i no marway, ya ujisu bat ya kata Gabriel kabadang yang hapdeng. Ti ujisu ula penyang ya ladi, bat ba umyu i anu inoru enreitang ya kata Gabriel, ula ong haka, Gabriel hang no kitu, kinong mudui jong pa. Omdan bala penrem ya pa, ti kala itu omdan, atrai ujisu ti ula ong haka, ngaru ngam penrem ya pa, kilet no bat tu wat le pop show. Ni ihang ni bakini ki Parsi bakini ki nong tho. Kila yo kem ya kani Gabriel. Bat kila wanra ya ujisu. Ba ujisu un aya karai. Haga jing shisha kila dap bishar shwa maki. Baki ong kani Gabriel kila dap le pop na maralap ya ka baka ya klim. Bat ki wanra ujisu namar baki kwa ru ban tenju ya ujisu. Da kabala da ujisu bakla ki yo ban riam ya u bat ya ka bakin yo ban parep kelai u bat ya ka bakin ai ya kata ka ejahar ya u hakirum ya ka bakirum kin peniap ya ujisu. Kajing bishar juki kamde ke jing bishar ka bahak. Kajing bishar juki Gabriel kamde ke jing bishar ka bakhoi ka de ke jing bishar ka arsap kadon ka kata ka buit baman ka buit to ha kata ka mensim ke jongki ki dan shisai kata ka mensim sneo. Habakiwan ban yalam yene Gabriel hakmat jong ujisu. Tadi heng tahang ni ujisu ong pimut man bishar ini Gabriel. Wong tolak shwai tu kong naga khmat jong pi. Namar pidan ya jing arsap. Namar katkum ka hukum ka jong Moses. Mla ban bishar tang ya ka shiliang. Habishar lang baro arliang. Bagata kalong ladang apuli kani ka por na ka Leviticus nong ba arpo ka khat bishpo ka ongum ni. Bat ubriu uba klim bat katengah jong weipat uba klim bat katengah upra marjan on penyapno shisha ya uta uba klim bat ya kata kaba klim bat kabamut baro arngut kidei banwan syakata ke jaka jong ke jing bishar bat baro arngut sya ban sya len temau kabamut ubriu bat kabriu kibaya klim baro arngut kihap ban sya ya kajing sya len temau kihap ban yap hagata henry hagani ke por habakiwan ban bishar ya gani ke brio kiwan nyelam tang ya gani ke brio bagata gani kajing bishar bom hak kiong mene kiong bakila ya lap ya ka por badang klim te syai utau brio pat balai ki kem tang ini ke brio balai kim kem lang utau brio kabamut utau brio udai lesi u para jongkil ne u parlok jongkil ne lesi ula bandai utau baki ki itu bah lesi ula banlong ubriu ru balong influential ubadan haga bor ubadan haga power ubadan mo haga taka kerdan le haga buram ki kwa ban buri no ini ubriu daka baki syuan ya lam tang ya gani ka briu katahi kala dei lupa ka jing bishar bamhok baru jisu hang ni uong yaki uno na pdeng jong fi uba klempop kawang yuma banengkong u jisu ang pipi dan u kong ga khmat ga jong fi pimut ban bishar ya gani ka briu badan tang ita itiat ibaret Pining kong win susya bishar. Bat mano bato ikata hukum de bato manga ong ujisu. Tadi yung tau to aga kendo. Upen kan mawi kan ekaway. Ba ublay am uto iya kita kishpokum daga kti daga shimpria kti ke jong uhi. Baru ujisu to aga kendo daga shimpria kti ke jong uhi. Kamot uang upen pawi tiki pat ba bangahi ngaday mga utaw lawgiver. Le unong ay ka hukum. Barapa piwan hanga unong ay hukum pimut ba mga ngan kam biet ban ya pi piwan ban bishar ka layang habang ngahi ngade unong to ya ka hukum tadi tau jisu to ya ka hukum da ka kti ha ka khndo but haba wong ya kata u bishar ka layaki wong uno na preng jong fi u ba khlem le pop ka wang yu mau ban kong hang tate jenang hikak namar kitip ba makiru kidegi ba arsap ki sngoto ine ka way mamakihi kidan ni kata ka buit pon ka buit arsap
kata ka buit sniu hapo ka donut ke jongki ya ka baki kwa mdei ban bishar ini ka brio ndai ban bishar sunan yo jisu ban mudui yo jisu tadeng ta kiwan ban bishar yo jisu ki don ka khung ba he ki mut ban bishar yo jisu ba khlem khung le ba khlem thiat ki ngat ka lai la di tadeng ta baki i no away hadin away nadu ba temen hadu ba khadu ong tin jong blai bar ki le pet no na kata ka jaka tading ta ko abon ong ifi ka ni kasngi what bishar yo sha bishar kala tading ta am la da fi bishar fa bishar ka ba hok da fi le no hap le ka ba hok da ka ba khoj bat da kata ka ba fidon ya kata ka men sim ban pen bha ne fidon ya kata ka men sim ban tei ne ban pen itnat yaw taw breu ne ya kata ka breu tading ta ko abon ong ifi ka ni kasngi ka ba menta la da fi kwa ban bishar da ka jing bishar ba hok mdei ban bishar da ka jing bishar arsap la fi kwa ban bishar pen khoj shwa yela di na ka jing arsap tading ta utrai wong la da fi bishar insha bishar kala la fi bishar yo breu pet yo bo blain bishar fi te ta ka de kata pet yo bo blain bishar fi la da wi isha bahaga donut jong fi ka don ka jing arsap ya ki we fi kran ki we pat film kran Nani pi bishar ki wei pat badai ben bishar hok rafi maju bishar pat ki wei ki babakla tang khaniat pi bishar laki laka henry kini ki bahe pat file kat ke bapiman ma so thu ma pi la da pi shong haga daga shuki jonga jing bishar daga ba bishar hok la da dei haga jing bishar balang ande daga jing bishar ka ba ga dei haga an la da pi dei ke ba bishar le se marwai pi bishar daga jing bishar ka ba hok namar ba udan sa way pat unong bishar ubala ban bishar ka lai fi tading ta ko aban ong fi la fi kwa ban bishar fi ha ban bishar da ka jing bishar ka ba hok bar ka jing bishar ka de ban long solonsar ka de ban long kumju mde ban no tarajur shiliang yanore ngai tran ka khui fi ni ka sngi ka ba menta un ai fi men simba koi un ai fi ka bor bat la da fi kwa ban bishar kam de fi ban le aga ka dur la fi kwa shi shaban pen bahai no le ya kendo ke ni tigi breu le kendo shwa bun sing i jing bishar jungi ka dai be lamba ki social media ka dai be lamba ki Instagram gi dai lamba ki Facebook kita gi jing bishar asap sudah la fi kwa ban bishar yano le ya kendo i tai breu ba babel ka angum ni Matius no ba khat pra ki de khot ka ba khat san ga ong la da upar lok jong me ule pop ya me to kilek bat sneng yu ha kabadon tang mau bat mehi lada un sngow ya me te lapen bahayo parlok jong me ti lada sngow to shimlem bat me ya we ne arngut ki weipat ba daga shintur a nelai ki sakhi on pen scam ya gktien baro ti lada tre ban sngow ya kita ti thu ha kabalang ti lada tre ban sngow ya kata kabalang ru to ai unlong hamekum u gentle bat unong krong. Tading tala da fikwa ban pen bhai no da fikwa shaban bishar khot ya kendu yu tau bri personal shaneng kong. Balada nget ya kata da u pila kren pila pen i ya kata da pediang ya kata. Telek no ar laingot kita ki sakhi ya ba pen scam ya kata ka ktien ke jong pi. Balada nget ya kita ki an laingot ka filek ban kren ne ban pen bet ya lam no snan da ka balang. Balada tre asnon ya ka jingpen bet jonga balang ka babel ka ong ken no u kumuta u gentle ne utaw nong krong lene kum way na kitiki nong pop ka bamut na ya sno shu na don shu ka jing dai i mat rahi ma u ya ta ka jing im ka jung u i mat im kat ba umman henrai don shu ka ta ka jing dai na mar daladi kwa ban pen bet kwa i ban pen bha dan bala ban pen bha u tadin tanga sngo ka ni ka por what bishar ngai ba bun sien am nila shubi shar plat lam bagi social media daki kitin si daki kitin sang daki kitin sneu daki kitin kentho balada phi kwa bani kendu malada dei ya kinong yalam gi jongi fila bani kendu iki lada dei yano te le kendu iki personal sa ya keren bat ki ang pe sini ba kalong gomta pe sini kong kalong gomta te fila ken ban ban bha ta da kim ngai ta ka shong haki kadi kata am ka kwa ban ong fi ka ni ka sngi banginum bishar ladangi yeladi em ngidang don ka jing arsap wanom bishar fi don sha kata ka donot ka bakhoj wan komta bala file komta em utra kenya kata reda ka ba fi bishar shiliang khmat em kata hi kan long
kabas new ya fi yo ba bishar kala ha u Jesus Christ blame ker khu fi gani kasngi man tang in dwai ngej bo trai ai bor fi ngej bo trai un persla fi bo trai un yalam ya fi ya ka ba phila ban im ka jing im ka bi dei dor ba gani ka tin ka jong blai ina dwai gani ka por man ta trai ni ka por nga aingo em ka pa yo ni ka por ka ba koror ka bang yo ban ya kren ni ka tin ka jong me try ka ktiin ka jome ka kren ka ba shai ka ktiin ka jome try ka shi sha ya ka ta ka jing so tho ka ba shai ka dar try ka ei ka bangi dei ban le try nga nget ko kan rat men ka khu ni ki khun jome try ya ka ba me men ai bor ya ki ko try jisu ba kin em ka jing em ka ba khoi ka jing em ka ba hak ka jing em ko kan rat try ka ba don shi sha ya ka ta ka min sim ka ba shisha ka ba pin ba ka ba pin janai kamen sim ko kon rat try ka badan sya ka jing snokya la da dan mano babakla lek ban bishar ki ban kren ban slok ban kintiu ani ban kintu ya ki ko kon rat try bikin kala ka bamut bat bikin paino na ta lenti bamman na ta jing le bamman jongki tra ai ni kon jame ka jing slor ban le ya kendo personal habaka don ka jing duna ani habaka don shisha ka ta ka jing bakla ha ka jing im jono mdei tra ban sya kren nari ne ban sya kawang kti nari hanre ban ya kendo markmat ai ka jing slor ai ka bor ni kon ki jame try bakinom ya bishar ya no da ka ba arsap ni da ka ta ken ka buj pon hapo ka tanot adwai man ai ki kon ki jame yo men sim ka jing shisha o balong men sim ba khoi ken adwai nga kar khu ya pi ka ni gasngi bang adwai nga kar khu ha ka kerteng u jisu amen amen train kar khu fi ha unang pen sla fi unang ai bor fi ya ka ba pinang la ban hikai ya ka ba pinang la pen bet ya ka ba pinang la ban sneng ban kentu ya ka ba finang la ke ban ai men sim ya kita ki brio ki ba kenriang ki ba bakla ki ba don ka jingduna ya ka ba pinle da ka ba bahatam kenang ba maki kin im ke jim ka ba bet ke jing im ka ba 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 kam tam bikin yo Jesus Christ ha ka jing im ke jongki wanum shu bishar kam to klem da tip wanum bishar kam to klem da snotho ane ban shu bishar klem ka jing shisha bishar utra klem khang fi ban bishar tam ba hapet ka dein em ka jing shisha tran ka khu fi ingin saya siampat kau boleh sibuan.